7 gram. 2 kilo 299, na ka pung kaba ar. 2 kilo 289, na ka pung kaba ar, nambar tiket 289. Te, kine shnong ne ba? Ne ba, kine shnong napoh Nongrang. Te, ki don ba dong sngewthuh na ka liang ïa ki paralok kiba wan kat bad phi. To, ine ba ïa don, te ïa kane ka pisa ba ngi la ai ïa phi, ïa la ñiew tang ba phi hun ne phi ñiew. To, ine ba ïa hun ba ïa kane ka pisa ba ngi ai. Wan sa ka nambar tiket 918. 918, jingkhia ka dok dei 2 kilo 236. Da phi sdang ne ba? Ne ba dei shnong na Nongkhyllep. Te phin hun ne phin ñiew ïa kane ka pisa ba ngi ïa ka ñiew ka pisa ka jong phi. Hun. Te phi dei pynlong shi kyntien na kyntien ïa ka paralok wan kiba ïa shi mynta lang mynta ka sngi. To, shem ba. Shem to, phi hun nam. To. Nambar tiket 974. Jingkhia ka dok dei 2 kilo 194 na ka pung kaba lai. Te phi sdang ne ba? Ne ba, ïa na Nongrang to, ar ngut phi sdang ha ka leit shapoh Nongrang, uba nyngkong bad uba lai. Te phi ñiew ne phi ñiew ne phi sa ba ngi la pai, la ñiew ne phi. Ba ne ba ïa hun bai. Te, ïa mynta shi kyntien na kyntien ïa ki paralok wan ba jingmyntoi lang mynta ka sngi. To, im don, im don. Shem ba? Shem ba, shem ba. Ka wan sha ka kyrteng ba saw. Ka nambar tiket 277. Ka jingkhia ka dok dei 2 kilo 168. 277, jingkhia ka dok 2 kilo 168. Na ka pung, na ka pung kaba ar. Te phin sdang ne ba? Ne ba dei shnong na Mawphynñiew. Te phi dang pynlong shi kyntien na kyntien ïa ki paralok wan. To, te phin ñiew ne phin ñiew ne phin sa phin ai. To, ine ba ïa hun ka shu ba. Kyrteng kaba san, kyrteng kaba last kaba san. 284. 50 gram. To, ai ba. 284. Aduh. Na Mawlai, te phi. Phin don, phin don, phin don, phin don ïa ki paralok wan. To, ine ba ym don, te phin ñiew ne phin hun ba ïa ka pisa ba ngi ñiew ruh ka jong phi. To, ine ba ïa hun ba shem. Shem ba hun ko. To, wan sha ki consolation prize. 616. 616 to. Wan nambar tiket 224. 224. Wan nambar tiket 360. 360. Wan ka poi 360. Wan ba bud 550. 550. 550. Number plate 550. 0550. 9, number plate 903. 903. 903 ya. 550, Khakloi. 153, to. 574, number plate. 535. 982, 982, 900. 150. Oi, dah. Itu apa yang senjuk? Apa yang senjuk? An an brular nin tu je kala smat kan tu ha. Yang senjuk. An lar. Dah. Oi. Ang an lar kut bak wang. Oi, kut bak ang an brular.